Kyrtong ka Voice of the People's Party Dr. Sngewskhem udah terang ban wanra ka jing senchar ka bakhot ka jela Meghalaya. Dr. Sngewskhem Kyrtong ubayakun ka election Lok Sabha na Shillong ulalit ban Thep ka vote ka jong ka jaka Thep vote ka badon haglikin Academy Shillong. Habay kren shikilat patay khubor Dr. Sngewskhem ulaong ba ukwa ban pinkalaya ka rukom yalap election jong ki sengsan hima hakani ka kinti bad ukwa aru ban wanra ya ka rukom senchar ka bakhot ka jela na ka benta ka jingmentoy jong ki patba bad ka jela. Ulapan pawru ya ka jingkermen baka VPP kanyo ya ka Jingjop. Shosho ulaong baka seng bat kinong tre kila tre shitom bat habaw la iyo ya ka jingi jing ki patba Sngewskhem baka seng kanyo ya ka Jingjop hakani ka kinti. As a party, we really covered all the 36 constituency to see with our own eyes, to hear whether the problems, the expectation, aspiration of people, and so we've seen a lot. And I think as a party, we will take up these issues, and which are, in fact, most of which are already there in our manifesto. Kyrtong bashimet na